Balai ka don jingma ya ke India la dadang jur ka thma Israel bat Lebanon. Namar kumba khandai spangut ki spai India ki don ha uput usam jong ka Lebanon bat Israel. Kum kita ki sipai peacekeeper jong ka India ki don hapo ka kenhun ka bangi khot ka UNIFIL ka bamut United Nations Interim Force in Lebanon. Kila don hangta nadu usnem khat khandai spa nyu pra lada pikwa bantip company I sapang kine ngan sapatai ha ka weipat ka video jingya bat ka jingmensau ki he ka sarkar ka Lebanon kila pensisa bahadu sipongut ki bru kila yap ha ka jingsha terkuli bat airstrike bun pat ki wei ki balaman saujur ki ying kisem kila kala depei bat kila prapum ha ka ne ka jingsha terbom sya terkuli Kasar Al-Garbiye kadai ka snong ka badon ha ka thanya bati sau Lebanon ka balasya ther tenge ha ki jhat thma sun ka Israel kane ka jinghir thma ka long ka banta jong ka thma ka bahe ka bakan thopia Israel persya ya ka Hezbollah ka Israel kala ong baka thmu ban pendu ya ki kenhun Hezbollah ki ba penwit ya upu tusam kumuta u blue line ka jingadei bat ka Iran namar ba u Atola Ali Khamenei ulayap bat ka Iran kadang penlot usam ka Lebanon bat Israel ka sarkar India ka ting yo bakine kispai jongi yo kin bit hakathma hapdeng ka IDF bat Hezbollah kublai shbun ni phibaro ki bapet ya kana ka video